Mentah ka janmit, mentah ka janmit apa ke jenglam jong chief minister jongi ngi don ka review meeting. Hadin bang yo ya kini ki jing keu jong kini ki case positive cases hapo ka jela ka jongi na ka wei ka sngi sya ka wei pat ka sngi. Menangi sim ya karai ban pentikna ba kamdon ka community spread kam tam kaya day bat kaneka ka kampus jong UBSF kabadon hangtay ha umpling ka sorkar kalarai bat kalaai direction siya ka health department ban nadu lasyay kasngi yakin ki lightly ki jaka ka benengkong kadeka umpling renja ka baar ka snong nong mensong bat kabalai ka snong maupat area ya kabaya jan bat kaneka kampus bat kabaya jan ru bat ka kampus jong BSF hangtei hapo maupat bangin le ia ka random testing bat ia kan ingin sedang nadu lasyai ka sngi bat nakaliang jong IDHS bat deputy commissioner kin sa kontak kin sa syong meeting bat kini kin nong yalam snong kin nong yalam tau namanila don lepa ka COVID-19 Management Committee kabalayalam di kirang basnong kan don ka jingi kendu nungkong bat kini ki noilam snong jong kini ki lightly southly ki jaka bat hadin nang ta ensasdang ya ka random testing na kabentaban tip bat ban snuthu la ka don ka community spread leng bajong uneu kenyang jingpang kata ketika wei ka bangilai rai menne hapo ka meeting to I help minister la ai kan ka timing lu ba hanom song ka meeting kan don hakapor sipau beji hakaba nakaliang IDHS DC nang takatu ka local management COVID-19 committee kabayalam di kirang basnong nang ta ha umpling hakpor khatwei beji Sipau beje ha nomor song, khatwe beje ha umpling, bat khat ar beje ha maupat lasyai kasngi, bat maria dep ke meeting, ya ka random testing insasdang. Ya kaneka kampus jong BSF ha po umpling. Lale kani nadu menin damit, bat kani kencing le kalong namar ba, kumau ping yo I ka situation kamlong kababit kababiang. Nombor 2 pada hadin ka consultation ka close consultation bat kitu ki bapet ki bor peniat jong BSF hangti rengkat nakaliang chief secretary rengkat naka health aga baude chesu don lang dia bakadu ngirai bangin declare nadu menin kami bahkan de ka containment zone kalongba ngaba kalongba ngimsya yanu banrung bat ngimsya ru yanu banmi kumba pidon hapo kumta kamut pindon ta kata nakamta ka bam kadi I walk out kolongba ngisya iki driver bikin rung tang manra ka bam bat ya kata ru full PPE ki de banle ka SOP ka protokol kolong ka babit ka babiang ba bat nalor nang ta msya yanu ru banrung banmi hapo ka kampus jong ka BSF umpling kata ru ha ka meeting menne ka bai syong bat chief secretary nakaliang ki BSF authority ki badon hapo megalaru ki agree ya kata bat kila communicate seka highest authority jongki bakin sngo bahaban le tan redon pat khatu kan ni ki bala don lepa on the way dia kita ru ila take care bala ande ki wan phai ande ki poi hang te po gauti ka bamut ki protocols bat ka arrangement kumno bakin le nginum sya bakin rung hapo direct hapo ka campus hanrei ngin yalam yaki syapo ka centers bakin le ya ka test nakaliang ka authority jong kan krim ki khang ye ki katukan lig department bat kumju ru ya ka OPD namar ba kadon ko to ka case ka ba ki dang lap thmai menin hakaba long positive uwe nong pang kani kejing le kamut ban ong baki kwa ban khang ye ka hospital hanrei kalong kumno ban yada hakaba yamenta kidang le ye kani contact tracing ki high risk contact but hadin nang tak anik la deble igita na dong sedong
hadin bakio ya report but ya kitu ki kamera ki balak penkam ya utu nongpang mensuaru kum bakalong menta kidang le ya katuka ban sanitize kenang ba utu kenyang jingpang unyap leni unum spread sekiwe pat ki para nongpang na kata kadau kani kan nekrim authority kala pentip sega government ru ba ber bat ni sipor namar ba ngimban se ban le kata ban kang mut ban om ngin kang sa ten rei tang ko tu ne por andala de plut ya kata ka tes na dong sedong kin sarisium ban prebiang ya ka jingtre kam joki